Ki nong khayi khau sarkar hapo kalama ka Fair Price Shop Dealers Association kilami no na jingalang hadin makimyo ya jingsha ki machine thau ki bala pha shim ka sarkar haba karan chikinong thok khobor mta ka arpsan tari jeli arja abusaw u General Secretary ka seng uba Richard Khongwer ulong bakadi ban pentri kam shwa ban thau ya u khau naka jaka baki wanra namar babun u khau umjubyang jingthau satya ulong baka jaka ban pha thau haki dealer kadai ban sedang shwa ban thau naki jaka bathap ya u khau Ngari ba Richard Khongwer ene po apaslong digi Fair Price Shop Dealers. Te menta singi kade bunyi wan attend ye ka training habe de bi machine ba ka launch thmai ka ka government of kale amta singi ye ki dealers bar khot na yo group wise mun ngi ke group ka ba a ni wan man attend group ka ba second ko bala mu ngi di group ka bala ni wan attend to meeting ko no tin kam to machine thmai to na la batai la stu bar khot ka kom batai ta machine mun ka jing batai nga su thu kuno pen kam ngi machine ba thmai kan re kidon ka to ni jing kilibat mi kwa pen kili yo to ba ai jing kai tingong ning kong ka ka machine ti ai ban tho yo khau te brush ka tas nem ru yo khau ni ju tho hi menta ki dealers mut dang accurate cho pio lai pusan ka tu machine apa lai pusan mut filali chieng pio ba tek ku ba pio lai pusan na ri san pho nre ka jing kling yo ni bat u khau bat ba poi hapo ki dukan jungi hei khau rusan ji bora ini wholesalers nadu no one covid ni yo ni ki home delivery u poi u khau hapo rusan jungi da poi nu khau rusan jungi bat ju don ken yu ni khau ba san pho don ba sa pulai don sa don ba san pho don san phu we don ki borni ki ba pay don ki leakage u sai ting teng ro don ki borni bo sai ro tag ba tene kli yek tikina wara khau ki ba wan ra khau ki kasi da yu yang ba oh ngim tip ni shu onload bin ta ka trok ngim ju thau ni shora ba tio to menta ka jingli gong ba utu khau pat ni boduna ngile kum no ken jingsha ka government ka diban thau tu khau na po source ken na neu khau wan so fin ai yingi sheki ki wholesale sheki dealers mangi dealers ni tingku ba ki nongmam khau khapa ni thup ni tingku ino mam khau nyap ai hok u khau kum di banyo ni bo khau bo wan na source bo poi hapo ka dukan khau rusan jungi don de san pho hang tai ri jingli nga kerpat ya ka sarkar ba fin so bha ken u khau ba pi wara apo ka dukan khau rusan jungi ba fi ai to home delivery u khau dim don de san pho ne de don san phuna kin tho antu bo boni don san phundai ne ka bu don ken kana ba ngi ki ba ai pa ki dealers ngi ai bi tek kum yo ken mut ngi la hun tu khau don kata kiji ba kini dealers kini tek kum yo po ka nei menta kamlong balance ngi ba ai ba nya ai tek kum de abo khau bo wan na shakawe ka source kin tip wan nang no khau don kumadon tek kumashi paket kidon ki leakage ha jingwan ya di tu khau ki pe kita hoi ki problem me kendo te menta hang ne ngi dalang hang ne bidon ki long kemi dealers bar khoi yong ba yang menta hi nginom shimning machine di ailat bak ni ailat ek sarkar ni request ek sarkar ni kerpar ek sarkar ba so ba pen bet cho se ya kani kumno ba finle ba pinora khau po ki dealers khau ba long thik ba thowen ba don mi thik kumade don san pho non mi san pho don dunaru tho antu don dunar don sab khonai kamli le tamba la shai mot la kliu tu khau uduna ken komlong ta kam ya hap kalong kam balance association jungiru ngia ju ai ki thing la ju kindu ki ministers na kapor ngia ju ai ki jinon kam jungi ki bangi ki jige mi kendo na kapor support ngi ai ki minister ngi ai ki concern department ro ndre ka shulong mi kum to ken ka shu tang ha bo ka ai ti memorandum jungi ye kendo ki minister se chong to chidi sha je ka shu no ki snem kun do adu ai thu ifi menta ba bun ki dealers ki jongi ki la resign kilong kume ki bla trade de ki nadu nama kani ka teng kalong hadite rimu kawan nadu ila stang imi ipa kayar patang ki CEO ki kun kalong kumta sen ai banong ba ki dealer chungi ki kasi ngamtep ya sedon ki haru ki ba yo bon ki resign kata fila banyo record na po department sepa department balai ki resign kadang kadau ba kijing ikendo na kapor ikendo na don ki machine ho nyimong ba ni persya ka system government nrito ai ka system kalong ka bayai beche ka blong transparent ka ba bensuk yang ngi kinong sam ye kinong wara khau kan suk ye ki ni ba sam ngin suk ba kinong sim khau kin suk kin kimen ken ki le chieng deu ta khau bik la yo mentali already khau free
Teteng kita wan cim kau belayo free plot kau itu free mentah. Kaya macam dah dikela. Jadi kalau nak hong tu yang kau la bun, kau yo kau lepsan kilo yo Sapo tadi yang la yo Hadu yudan ki dilas ki bong ba la bun tan kau ki di no. Sia kita ki bom dan ka dulu. Nama bau kau yo tiga. Tanah kita tenteng la soba la yo tan ru la sup pelate. Kim sok ni tengap sam ho yu kau ngim la nong bagi nom ai. Ke diri jingi ban sam. Tang ni request kin ya ka department ya sarkar streamline lang se ya por hoise. Anu na so streamline lang ni system ada pikwa bakalong transparency kamde balong transparency tang na po try. Ni gi bikin do kipat ba. Ni bi siam kipat ba. Kat nong im jubab, kat nong ni keren. Lebut kajing le jong film ta kalong le siliang ken. Pi streamline yang ni kita try ki baju try hok pros kata ni national pot film streamline te. Kani ka group ki badon menta barokhan tingi la rai la sim kata ka anonymous decision ba borok nangi badon hang ni menta gimnum sim kani ka machine ka ba aru kalong ka kalai ka appeal itu ki group ki balawan shwa ka jongi ba sngobha banya snok tilang ba kinwan pen phai no itu ki machine namar kani kijing le jong kani kijing introduce kum balaong iba mane kabyang kata ka introduction jong kata ka e-skill weighing machine ki biong kabyang ka system henry ka project bekile kalong ka total failure kawan kidiban sedang siya nalor nagi sedang siya na siya po kumalaong man na duna kau menta ngin pendap kumno pi bro kata kajing pendap kedon kata kala along na kajing sutu bagi nang bam kau ai mo hidon gi bam sim ai ti kumta kaya dali henry mata lara kum filite petrol ladi lara pite 10 liter pi expect banyak 10 liter bila siu ke pisah 10 liter pi banyak ke petrol lara pimyo ke petrol na tu petrol pom pimmi pinyo tang per liter ke pamla balong tekani ka machine kan manra jing kini ki fair price shop badan barok hoy ya kani kadur kata kalau ka simple message ba address ya kani ki issue kamdai ban address ni ki fair price shop ndai ki di ban address na ka sus ba kawan na FCI ne kawan ni ki wholesaler ne kawan na bahar jong ka jela ki di ban address na do nang ta ter ndai bikin su introduce ba ya kini ki barit sapo yang ki fair price shop dealer ka bamla ban long kata address ya ki issue ka banalor bahkan biang ke iba badan ni mentah kani ka meeting mo mentah ni si request ya ka department ni ka part ya ka sarkar ne ya ki wholesaler ki ngap dan ka timuk bat kiru ken bafin ayu khau sangi ki dealers ne long kiru long da tholang ni piru tholang khau ba fiora sangi namang ngiru ngap sam sasaki pa iba ken long hangta ni ba ka jing trailam kalong ka jing trailang kalong ka kadan ka balance ken kajing warra jong kani ka machine kalong ban warra ai ka transparency ti kajing mut kapan sedang do na khi kajing wan jong ukhaw kamdai nu wholesaler directly ngi haban sutu ukhaw wan na Punjab wan na Madhya Pradesh wan gi bigi snong ngimtip na kasus yu wan kikit na ka train hadu hagoti mo ki wan digi truck digi train dare nong tu ka sa dispatch kisa unload loading biang na goti kisa pak sa FCI jani te hakani kajing ra ru kanu ka leakage kala don kajing pay uborni kajing hab dong kau te kadia kata kadon bai kajulong hinur miswaru do mata te kajing ra jong sarkar kani e-skill ke machine ban pen biang bai kata jing thau kari kata bangim so ya hab balada ujing wan jong kau naru ka sus umbiang te kumno ngi na po ki fair price dealers ngin pen biang nai kata kingi kuat bingin ra ka message lada ka sarkar ka kuat introduce kalau most welcome bakan introduce kata Henry kadiban sedang nalor mut naduk bakawan ka sus lada kipa sanpo barni mut beri bandan sanpo kilo ben hakpo si barni kadiban long kumta mut ka naduk basdang haduk ka end product kadiban long be kumta hande ka jinglok ka bolong mata ka sistem kamlong kumta kata ka di ka message bingi kuat ka sarkar bakan take up di gini ki officials ki barang niru ya kata hi ka message ki pa iki bakin take up gini ki issue ban sedang naduk ka sus umdai ban sedang na todong kini officer kimla ban aju babi ki hamla ban aju babi ki siong ngiru game tip ngin sa syura ya kini ka sa ka department concern tikiwan hang ni long game tip ki syuan tang ban ai training ya kata ka machine okey to lada subuh ki pintre ban sini ka machine nai hon ada ka sarkar ka pembor kan le se ka i sinjam ka machine ka sinjam kolong ba ngatrai borok kom ka association hingi habanya sotu banya merging mot lang inile kom no te hang ni mentangi ka association kam don lang tengim pala bangin jubab ya kata hang ni te ketika rai jong ka association kom no bangin le adi anu de ki dan borok men ani la ka entah layak arsim kini kata kan ya ki members jong kene ga
Jong borok. Iya dah Borok mereka bagi saus kasi. labu people labu ครั้งนี้กี่คดจงกาจงกา Batch จงกา wise. อีสจงกาอีสกาเซลนะ East Kasel. ตังจงกาอีสกาเซล Menem step adon Menin kadon, adon menin bensingi kadon, menin step bat mentah. Kani ke third batch. training ban ai ke adon lagi pat mentah tiong kumnong in chusim ni ke machine kan basic tu ki perlok ba sim menin ming si appeal kan along seban penpai biang so ndang lai penbit lang bat ka department ba concern kumnong in one saka solution kan Min address kani saka issue. issue ndai bangi Saya persya no por pun ayo government do kan saya lor ngin bu por bangi ndai ladang yap sam hop yap sam no yu khau pres ba ta kadang kloy kadang ha ngin ko pendek kloy kam sing namang ngin dei bangi dei ka full time ini ka kam ngin bagi wi kam ngi trai Man so ha. ha pi Kancing sam ni kan ya bagi. kan ai bai kami syukur pat ba da kala da Ya kani ke introduction menurut mensuar ngi sami kelam kani ke mesin ru. Teman tar ngi nang yai sami. Dan lalu ban introduce pada kani mesin kalau lada kala bet na ro na lor sun sepo. Tengin sa sedang ban sim kata ke mesin ru kan. Ngi melang again saya kata. Hendai kani ban penbet na ro na lor kan hendai ban penbet na po. Po nagalan ru ki pelan ban introduce kani. Bar ki whole ki fair price shop baru hot ki decline ru dia kani. The state of Nagaland ki fair price shop dealers ki decline ban introduce kani ke system. Dan kadang you ngam tim tang bagi decline. Dia ngiru ngi haban pet ban yang jual ban yang songkong ka organization jong fair price shop dealers ngi pet ke kita ki pros bat ki cons jong kani ke mesin pat ngi sa sim ka rai ke badai beda bakado.